Kini kemut belada ke parti kamai tiket jangan ngan mino. Kemut belada ke parti kamai pus jangan ngan mino dan dengan poin no. Ngan orang ini pai ba. Kom unong tray berit jong ke parti. Kom unong tray ha ke parti. Ya ke bangai kuat ban yoi. Ya kata berkom sensa ke khada ke bagai uti akan jalan ke jongi. Ngan ha apa ke jing penyalai jong ke parti. Ada ke parti ke orang jale ngan jale election. Ada ke parti ke orang yang shong ru ngan shong. Namar ke dei unong tray berit jong ke parti. Hagani ke by election pemerintah. Hadirin pada pira jit MP nak jingkar shan de jongpi ngangan itrai nak bentaban kenlot kurlong bakban wanra yang kimat kiba ke parti kapu baka parti ka don hak manifesto ya ban yo penra sakmat seti sededi katakan dengan song ke jongla bal abang ong ya kata haba VPP pimdei ben pek sanga kum uta ubri simet pilai ben ai da jingkar shan de jongpi yang kum unong trai jong ke parti. Nata kadang wakwa penbu ya ka parti hakmat. Ngakwa penbu ya ka parti ya kinongrim jo ka parti penbu ya taki isu ba ka parti kadang hakmat. But sampai ke uriu hadir. Namar bagi hak voice of the people party. Niat rei kubatan hun, niat rei kubatin, niat iwai pat. But the next time daga jingkar shan jo ki hak jo voice of the people party. Daga jing I'm sim jo ki pai ba. Haba bijit yang penrong to MP buat mai jo ki. Yang ayah ke jing sekri kumba ka parti kala kular ban ayah ke jing sekri namar ka wei ka nongren ka ba internet ka ba smoke shine bat ka bara snow sorong ya ka voice of the people party ka dei ka nongren ka ba ki ba rung sa ka voice of the people party ki rung om na ka banta jing to simet henry ki rung da kata ka minsim ka jing kli ya ka jai ben riu bar ki rung da kata ka minsim bar ayah ka jing sekri shau pai ba. But they na kata nganuot pan ong hangani ba they link back a voice of the people party ba MP ba I jongi ba leno aswa jongi I Dr. Ricky Senkon ila yo pan mi sakpat ya ka ban ai ya ka jing sekri ya ki pai ba boy nila mat ya ka jing kerku nila mat ya ka kamba pha ka jongi ha ka por bilong UMP nganuot pan ong beladam day na ka voice of the people party Nimnom yo hakani na jala ka jongi ban yo MP hum I Dr. Ricky Senkon but kay ka su ya ka voice of the people party kum mga lakran kalong ba kasi ki brew ya ka ban ay ka jing sekri na ka banta ki pai pa om na ka banta ban chule ban yele election ban yo kam ban chule yele election ban pinhe ya ka business ban yele ya le election ban pinhe ya ka spa ka pho kata kam dei ka nong rim jo ka voice of the people party